Kasinong kerdem ka bahap apo ka boy rombongsi an RD block nin kasi ka saw tarik ubenail ber arjar arpeu kalapan long ya kedorbar paiba bandawa bat pan jing pensai hakmat block development officer uraja brama kumjuru hakmat orang ba sinong barem uba SS Syadab ubolong ru ucerman ka VEC kerdem kani ke jing dawa kalong halor kanong rim ka bakat kum ka RTI ka bakilayo lalap bak sorkar kalapan mang shibun ki kampen roy hakasinong kerdem kibakan thup ya kawai ka approach route na kerdem syaban koj kabalapan mang pisah hadu henriulak prapo hajar tengka lengba ke MG NREGA kawai pat na kerdem shalum laping kabalayo kaju ka jingmang pisah kata ka henriulak prapo hajar tengka lengba ke MG NREGA kawai pat kadai halor ka sisi motorable route na kerdem shalum tawar kabalayo ya ka jing penmang pisah hadu khatsan lak tengka kawai pat kadai halor ka jing penhe ya kedor barhol kabalapan mang arlak tengka habakhen kelum ya kitei baro kelakot shadu ka arpon nyaulak tengka Henry kumba kapau menta kitei kijing trei lengba kitei ki skim sarkar kimsem ladondak AAROM kene kalapan bitar sikat dei ya poiba nong song jong ka senong kerdem shwa jong kene ka jing yalang kabalkhot penlong dau video kisamla lembat katto kenengut kirangba jong kate ka senong kilelej ban ujor sya ka deputy commissioner jong Ribo district hadin ka jing ujor jong kitei kisamla bat kirangba ka senong kerdem na kaliang ka office jong ka deputy commissioner kalapha ban jurip da ki magistrate na ka office jong ka bakilalap tengkreng halor ka jing pom penteri hok ya ki skim hapo ka senong hagane ka dorbar ka bala penlong ha ka sngi ladon ka jing tai bat ka jing thir ka blane bun kenta henry kamsyam lala ban ai jing hon ya ki babun hakabakut na kaliang jong video ulai ka jing kular baon sale ya ka jing penmang pisabiang lane ban re-estimate ya ki te ki jing trai bat ka skim ki bala syuja rangai no na kaliang jong uba penhun marbo ubadai urang ba senong ubadang sudep jitshen ulapan pau ya ka jing sokya banyo i ya ki skim ki badai ban poi sya ka senong bat ka balong na ka benta ka jing mentoy jong ki pajba henry kalasya ban penon kam bakla hakabede bat kene ka jing khot jungi hak jing sya kade ka jing ya penbej video bat ngi ka sunong ban penbej hakabede bat ka jing ka kam NREG bat kawi ka skim SRBUP ka MLS skim apo kane ka sunong jungi bala pentre da ki nong kit kam ki berim nong bat sunong berim hakane ka sunong jungi te hadin bangila sedang ngi lapan jing sya hakabede bat ngi kam da kini ki nong lam sunong ki berim kim aya ke jing sai la takno teli kisti la tol ar la teli kim aya jing sai ke nak leng jungi panno da ka hati ai napo ko kis jong jong kasi anar di blok mohurbo mati pecha kan ni ka tang jungi di blok te adin banglayo ya ka ka RTI leng ba ka ka RTI la syam balalap ba kita ki sau kali ki project ko ga sisi motorbol road kerdem tulum tawar ka ba kal nang ta ko pat ka approach route kerdem tulum laping kawi pat ka approach route kerdem tu bankai nang ta bat ka extension of dorbar hall hane posno te hadin bang ngilapan limba ka RTI nak te office ngilalap ba baru kita ki kam kilong completed kamu la dep lut hinrai namar kum kinong song hitip bahaya ka jinglong jingman jong kam habang ipe ngimyu i kita ki kam te nang ta ka daw ngimbang se ngimhun ya kata ka RTI ngi tho no ka jing ujor siapo DC office kabade siapo nong po te hadin bangilat ho ya ta jing ujor na kaliang jong naka DC office ki lapha banwan inspection naka na po DRDA staff jong ki rengkat bat ka to kan ngut ki staff ki bade na po ka blok berembok manumpuan one inspection ya ki kam te hadin bagilawan inspection kala put kumta hadin nang topat ki sapha sa ka magistrate ban one le inquiry ya kate kam hadin makilawan ban le inquiry bat kumbasitio sitio arteo tam nilayo pat ya kata ka report inquiry ngisuyo kopi ki krem ai kopi ngi ndeng ngisuyo kopi xerox na office jong video hakadin bak ngi kerpat pat pan pingilap ba lengba kata ka inquiry report ngilap ba baru kita ki project kilong incomplete telong halor kata ka benta ni kwa jing saya taba kumno hak RTI la lap baklong completed but haka inquiry report pa kalong incomplete padep taki kam halor kita ki artili ki bag pelong ini ba ni kwa banyo jing sai napo DC office ka bangila complain bat hadin bangila kren sipo DC office ki ong ba nakalang video lapan ban highlight ban pelum ya dorbar ban sim karai kabadai mentagas ngi ken te nakata
nak kata kajing ya keren jongi te ngiru ngila menjur ya kata kajing pelong ya kan kedor belum mentakas ni tegla keren video ba la fix mentakas ni adin belum ngila dang perkat ba mentakas ni niyo no ya krai henre kum belum menta hakan kedor bar nakaliang jong video la saki bagi pai bar sakir lang baya kan ka kam ompat la ban penbe namar langsung tu baka don ka kerum keram ka misuse ngila banong mo ha wede bar kajing pendon kam ya kan ka MGNRJ hapo snong jong kajing pendon kam maklai ya ki ya kar kompentri kam hapo ka snong jong sibun ge ladang ini keren tede nak kata kadau nakaliang jong video pan ka ris ka bami hane ka rai ka long ba nakaliang ga office jong video laong ba banle re-estimate biang ya kan kam ya borok kini ki project hapo sinong jongi borok sautli kin re-estimate biang bat la kad ladai ban hap pentre ru ladai ban pentre biang bat tangba kite kinong tre ka visi barim bat ka hakajing ong jong video kalong ba kinong tre jong ka visi barim bat ka office video kini ya sungtu jumut habe ni kakam banle re-estimate biang na dong sedong bat kin pentre ya kan ka skim kaban lada de ban pentre hap pentre biang kata ka de ka report ka bangio lengba ka jing ya keren meneh ha ka dorbar te tang kita hi te to ha ka bede pat bat ka wages mo kidon hadu menta ba ki nong tre jok kat jing kidon ki ba kompat yo ya tak pisah hadu menta te long kabal ngil ngo kin bahadin ba kata ka besar la de ban se pen kamlun beli kita kinom yo bat kadon kum kerteng jongaru ba ha ka consolidate payment ki ong mong ni ko bang pin ka on ba ta website ba online ngilap balong bawat ka kerteng jongaru nga ken de tresis ni ndai ka pau pat ha tu ka payment detail ba nga la tre hang tu nga ka pisa ka ha kerteng jonga 1,000 nus par pusan tengka kami tengah tang sisngir ngam tre te halor ka tulong ngalengo ken kuno kan ka pisa ka poi ha kerteng tu ngabat ka pisaru nga claim receipt ngam kwa heru bar receipt marhaba ngam tre kuno ngan receipt te ka balengo kolong baki babun na ki prano fisnong jungi isu pau tang ha ka detail chong ka payment hinre ka pisa kimtip kam dei hok heru bakin yo namar baki film le tre kuno kinyo ande ki babun na ki prano fisnong isu pau pe ha ki detail ba ka pisa don ki bayo ki ba pau saw charsan spa san pau don ki ba pau saw jar nyos pa arkusan henre ya kata ki prano fisnong jungi ngimtip henre la su pau be ha detail hadin bangi lawat ngba arti ai ngiwal ngba ki website ya ka MIS report ngilap kum kita te ki don ru ki balayap ru kumba arngut kum to ki balayap la khamslem ru kidang ru hakta ka detail re ha ka dorbar bangi kili nakaliang jong ki nong ilam jong wi isi ki ong ba kane ka dei ba kam dei ki jing bakla jong ki dei jing bakla jong ka office ki ong ba ki pendung ka office ki la te nakaliang jong ngasmo ba long ba kum kini ki long ni kwa ban penbet kin ba long kin tre ha kalenti ka badai khanang ba kanom wanra jing yang ki nong ilam ki ba senti namar kum manga simtir ba snong mentalak tangkum ba arbanai te nilai ki nilai layak sanang benta ban penbet ini ka kam te ngimla ban pen wanra ha ka jing yahun lang hadu mentaru ngimla su man ngimla ban yo ya ka jing hun ka bapura te de na kata kata balong ba ki khot ya ka ne ka dor ba ngiyap penbet lang bo video ban penbet ban yo ya ka ne ka singin re hadu mentaru ngim yo te menta ka sapan haki nong yalam ki bah hajrong ki nong pej haki bah hajrong ki ba ki kai ka baki don ban ong halor ka ne ka kam ka jing kunrum keram jong ka MGNRJ hapo snong perdam jong iki to jing sia ka extension jong kai of dorbar hall kerdem kadi ka jing dorbar hall te nilayo sanction ka na ka SRBP ka hagador ka sanction ka arlak tengka relong hadu mentangim yu iya kata extension ken te kumbala ya kren hatu dor bar menne mat jong video yong ba la sule repair kumtu karena kalian jonga ngalungo kan panding sai ba yo lada phile kumta la mo ban pen kala kumta ban pen kala ya kata ka skim yo le sela sai singin pan sanction biang ka extension yo ngim yo su telong hang tangim yo ka jubab ka basai te tede nak ta kadau long ni kwa ban long ban ni thu lang ya kanika kajing ka jongi habai de bat kanika kani ko ka project ke kanro kade ka bakira kisif na ka kerdem tulum towar hakjing sya kam de ka jong ka kerdem tu ban ka prusut kani ka kanro ka kila simlang nata tolong ni pat ba ni sa hakjing lingo kun ba kumno kata kajing tre aba pak tre sawai la tre sawai sanction kadi sikoy jaka ka sanction kadi na koy jaka tengi pa ba ta ki ong ba
ngi hable komta bomyo jaka tu poi ba tu umtip ha ya ka an te long ba menjur bet kenya ta te long ba haden bala pentre ya kan niru long ba ya kan ni te long kadi na kata ka kerdem tu lum tawar kani ka kapisa ka bah kira lang kam de jong ka Kani ka baha kan no ay lapan dun. kani ngintip nomor bana kaliang jong ka inspection na po DRD kila inspection kila thobla wo hi kan ni ngintip ka no kajing lut kajing ayu jong ka andre ka dilung ba ka skim kerdem tu lum tawar tak bat ya kataru karsodon ko we kajing tre ka bagi tre seti ka sisi motor bulrut kadi ka kajing te ngisapen ipat ya pi Tata ka apur surut pada kali no. kadi ka banyak kilometer aduh seti Kani ka prosur ka bala ada Kebal ada lupa. Kani kepala don pa kani lupa. te kumba pau haka RTI ngi bakal long completed ki material ki taki soling stone ki boulder stone ki download haka ka MIS ngilayo detail kata andre long kumba pau pat haka jing tre pat kamdon kita ki mau ki siap kini kita ki sinan undon ken haka ta te andre haka RTI telah pau lut haka MIS haka RTI la ni completed te namar perthe online menta ngila late na ka website jong ka MG NRG te ngila lap lut kita ki teng ngilngok ken cei kita ki tiar pitar mo ki mau ki siap istimen haba hakata ka jingtre pa hakane ka sisi ka approach route jong ka kerdem tu ban ka kamdon ken kita Kamu meneba ya kan lale da ka NRDS. Te nak yang jonga ong ba pada lale na ka NRDS. Ong kumno nga kumno ngelam umin ala di batip. Ten kumno ngam tip ya ta. Nah, niat pasang. Kewat ya kan ni ro ngilayo detail ba kaladon ka estimate plan ka badi ka scheme sinot mo kan ni ka destan pusan meter na du nate adu kan haba ka kuat telong ba kum balong mentana ka liang cuman di sipar wong ba kanila penrung lang da kata ka na ka scheme ban kai mo kerdem tu ban kai approach te ngil ngo ken ma ka estimate plan ro ngilayo i numba ka pil di ka scheme ka ba ya ha ka por bangyo ya ka sinot long ki ong kumta ting ki ong balada pi don ke estimate plan la ban proof ya kata te peni warra kata te hadin kataru ngila de peni mene ka dor bar ba ong kane ke estimate plan ngila lap ngila yo ba katu kam de na energy ka de hi na po ka scheme sinot ka bade san pusan metar te wat ya katu jing treru kam long complete te ka pisaru kadang don ha be de ba scheme sinot ngila de ya keli ya friend bat ki staff jongka tapi di bape ya kan kami ong kumta kane ka jingsa ka dengan ko ro te ban ka ya tang balong ba ti ong ba kamkot kata bisa ndai ka sanction jong kane ka den riulak rapo wajar mo te hak dadu menfa ka spill over kane ka de dadu arjar sekolah sanction bat la complete pat la persang ban pendep da ka VC ka basinti jong ba SS sedap ke yong ba hakan ko report pat ni bana kaliang ka magistrate hakan ko ri bakilap yong ba ka long ka due to shortage of fund namar ka jingduna jong ka pisa na kata ka daw ompa la ban pendep te ngilngo king ba kumno kita ki engineer la ni ki technical mo ki ba sinag ba frame ki ba estimate ya ni ka jingtre ka ni ka surok approach long ba ki estimate hakon no korukom ba kamkot kata ka pisa teka pisa teka dim dulak topo teka jing tre umdon teka pisa lalut teka jing tre umdon teki ong pat ba ka shot ka fon tengi lengo ke approach route kerdam tulum laping kaneru kade ka ba haka por sinot ngila pentre ya kene la pentre ya kene ka skin nimba ka sinot mo ya kene ka surok mo ni daga jisbi kele nde haka por ba sinti pat jong firman jong ba sa sedap long ngimi iya ka kam ke teki la su yo ngintip su kalong kumne hi ten rekat ba kapisa jong kene kaskin pat ngiu iba lalong komplit kene ru kade ndo nak trapo aja kade ka spill over te ngala persang ban panjing sai na video menne ha ke friend te ki ong ba hang ba menungkong ki ong ba kadang sa kapisa hadin da lekran kan ki ong pat ki phang pat ba kapisa lalut te kalau mi arteli te ki jing ekran ta te ngat ong ba kene te kade ka kam ki bat ka isi te ngate ngalo ong persab menne haka dorbar ba kane baro kade ke jing bakla jong office bat ka isi kada ka office kam bakla kamu ka isi ru kam bakla ke kamu ba kane kade ke jing ya bakla lang pro ka jing ya long ka jing ya tre kam turmur ngilap long kunta kowe pa kade ka jing tre ha jing sisa kade ka kerdem tulum towar mo tang ba namar ba jing sa kide ban tre sate hindre kilawan ra no sani
te kila pensai ha dorbar ka jing sya kila pensai ka dorbar ba lara no sanian bumyo ya ka jaka batre tengim tipat ba kumno kata ka office kila ban aibor kuntam kila aibor ne ha no ka dor ka wok odar jong ka we ka jing tre i pentre pat sene te long ba kade ka sisi motor bulru te kumbang itip ngilapat kolong ba kumbalong kumne pilai ba habong sisi motor bulru ladi ban siang da simen kunta ban yat kali hande menta ban yat kali la su slap mlai su tang ka kali ru tengi lengo kan kumno kan ka kumtre ka pisa hak sadlak sten te ka ni jing tre la dangi theo approximately ka don tang kumba khandai pulai menta te ka pisa kat kata kumno tang kumne ka jing tre tolong halor kan ni ngi pan jing sai bat hagarti aing lalap ba kini kaneru ka kam kalalong completed te habangi ujor pat sadisi limba ka magistrate pat ki wat inquiry jong magistrate lalap ba kaneru kalong incomplete wat magistrate ru ilas ngulungo batang kendai pulai metar kapisakat kata long ki pentre tang kumni te long ba ngi kwa ban yu jing sai no ba kumno kinle habaya dei bat kaneka kini ki project ki balong oro sautli ki long haslong incomplete kalong ka jenjare ngi kinong ilam snong ki ban simti namarba ladangin bu scheme ro ya kaju ka jingtre ya kaju ka jaka ngim le sengim ka sarkar kanum pediang namar kala dep ai tingi kwa ban penbet kin khnang ba kanum wanra ka jing e yang ngi ba hadin abut te nakaliang jonga ngasmo ban ong ba nga kerpat ba ya ki ba dei pej ya ki ba dei pej namar ngi dei tan kinong pediang ki nong yalam snong ngi dei kinong pediang te nakaliang ka bisi ba ka yalam jong ba sedap ki pentre kumno ki penman kumno ya kini ki sautli project kumbangi lap ki long incomplete sudah batkat baka pisa borok khoj ka bala kot chaka arp nyulak kumta tam lane duna ladep pendun kam lut ya kata pisa sya pat ki kam kumbalap long ba kam don ka weru kam ka balong penhun yang upai ba te halor katangi kwa banyo jing sai bat ka ka bana kaliang ka office ki don ban le ngi ting IT be ka office namar maki kitip haswaban pentre ya ka NRGA mentaga menswa NRGS mentaga de NRGA la kelak kilapan kelas ya ka kamut haswaban pentre ya ka ni ka skip ya ka ni ka NRGA de se kala don lupa ka guideline balada jaba ki misuse ki le kumi kumtai ta kamut kasyong pat haki ki bape ya ka ni ka bentaga ya ka ni ka skip te na kaliang jonga tang kita he publish bot